Shubor nakaslem jong Nongshong Hima. Ki Nongshong Shnong Mathan Nongtluh Mathan bat Marmaiñ daga jingkaman ke bakrau kila leit ban ai Khublei yu sembut menteri rangba uba Prestone Tensong habe ade ke jing shim khia jong u ban pendulong ya ke Surok Nongpo umden Sunapur hakani ke jing leit ban ai Khublei yu sembut menteri rangba ke jila yeng sa jong u ke badan hapok se layalam daga kong rona khemdet MDC ke Nongpo constituency haringkat ke nongalam Shnong bana ki Shnong ba pher jong ke dong kathan hakani ke jing leit ai Khublei ki Nongshong Shnong kila ai ke jing ai sngo bha ki jong ki sha uba Prestone kum ke jain rendia ki jhur ki so bat ki siar haba yo yakran ya ka kong rona khemdet kale thu ba ki jing kendo yu ba Prestone ka long ban pen pawe ka jing sngongu bat ai Khublei yu ba de ka sarkar habe de ka jing yo ya ka Surok ha ka por bangim pat yo ya ka Surok ngila ot ya nam bat pen sngowi ki jing e sha uba Prestone hendai hadian baladep ban pen tre ya ka Surok ngi kwa tang ban ai ka kentien Khublei shibun bat de tang halor ka ni ka phang bang ye kendo la ong ka kong rona haba jubab haba yade ke jing pentre ka Surok ka kongrona kala penpau bakumba prapusan ke jing pentre ka Surok kala dab bat ka basa ka long setang ban penbha yaki nala ban pen itana de ka Surok kum ki lan bat ki signal lani ki jing do kala ben rap ru ba ke jing yo ka Surok intermediate lane kala pensok shibu ni kinong leit nongwan la ka pang ka shitom ban ki wede ki jiron kam kinong shong Shnong Khublei. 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 Ha. Tak. Sibuk. Sip. Usian nampak pelat yuk. Oh, you. Pelabel. Tak. Office Agabaya day baganeka jingwan ka jungi banwan ya kandu ya I sa Prestone ngiwan tang da ko ka sur kum ki Nongshong Shnong jongka Nongpo constituency khamtam e ki bahap shakite ki thanyung den area ki jungi kabaya day baganeka Surok umden Nongpo umden Sonapur run dengi penpau ki jing songu namara kapor ko bangin yo ya Surok ngilaya bot ngilaya nam ngilaya pha ikini merandom dan rei hadian balak dia biong ne Surok de ngi klempat yo lat banwan ongi I Khublei shibun den rei tang yai tai kentin hi bangi wan banya kendo I kanika setiap banwan ong Khublei shibun Khublei syajar bu ya ka ba ila pen sngo pen snap ka ba ya de ba jing bot ka jing nam jongi kum ki Nongshong Shnong jongka Nongpo constituency bat khamtam e ki Nongshong Shnong jongka thanyung den area ki jong ki ba kan thop ya ka nadu na po marngar ka umwang nang ta ka umden ka jongi ka plasha ka jongi nang ta ka Mathan ka Nongtluh ka jongi bat ka Marmaiñ area isuan la jan ngan ong la kumno let's say 80 to 85% kala long complete ka basa ka long satang kindiat kan soi ha ka baya day bat ki line lane bat ki neki signal lane katto kat neki jing yu ki jing penbha kum kinala andai ka babun hi kam thut chu na ka banta ka jing let ka jing wan jong upai ba ki la sup palat ha ka ba men shwa pi la yo sneu na ka por ka bangi ong ba ka shimpor hadu shikin ta shiteng lani ar kan ta du na bangin yai andai menta tang ta ki arpo lani arpusan minit ngilala ban poi na umdan sha nongpo but lada ken kelum shadu shapo Marmaiñ ru tang 20 minit ngilala ban poi ha ki jaka ki bangi don kamban len Barok ki breu ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka jok ka bamta ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai kum ka fashion design filmmaking communication design music BBA MBA sports management nursing BTech computer science BSW MSW bat QA ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong bat ki galalong ka shisha MIT University Meghalaya ka jingya lenti ka bastang shakalawai bachok